Hagan de por janmit ke benta ke bangakwa ban ai ke slok hagan de por na ke kitab jong Daniel kerenong ke banengkong ke dekat ke bapra dikting ki baong kumne rei u Daniel ulatmu halaga donut ba unam pentingit yalade daga jimbam sim lamne daga wan ka baudi namar ka tawla karpat orang ba ki yunap ba umday ban pentingit yalade kini kelong ki dekat kane kelong ka dekat ka ba pen ini ya ka jingkut jimut jong u Daniel ko musamla bat ka jinslok hagane por lang ba ka jimpusan ya gane ka dekat ngas ngeu ban bu dagane ka kerteng ya gane ka jinslok ka bor ban job ya ki jing ki ba yeng hakmat ka bor ban yo ya ka jing job ya ki jing ki ba yeng hakmat u Daniel la yo i ya ka jing ka ba yeng hakmat bat ulas ngau turu maka don ka jing hakmat bat nakane ka jing ngau tu jo bat nakane ka jio i jo lesen da ka jing tibru namar ka de ka por ka bongrung shaki classroom jong ka por ka balapan bet ya ulem bati wei ki samla bandon haka school bakin yo ban pule ban pentebit yalade ban long ki babet ban yen hikmat kisim ki patsha u Daniel kumu wei lagi samla ba rewlei rengkat bati langut ki parlok jauh Shadrach Meshach Abednego kini kila pelong yo Daniel kumunong yalam bat kum ki samla ki baftat ki basania hau nong yalam ayun a jimut yaki bat yakata ki kujumul lang ban yalong kumju ngyo i hangne yakaman sem ka jingkut jimut jomu Daniel bahaga ji nanti jong ka jingim jomu udon ya gana ka thong ha ka jingim ga jo ban job ya ki jing ki bayang hikmat bat ka we na ki jing ki bayang hikmat jong Daniel ha ka ta ka por ka long na ki bala ju penmelin ha ka ta ka school ka ba ude bandon rengkat bat ki we ki prasamla berhantau la perkat kumu breu blay kumu breu be yo blay ba imbat badan bor usim ya ka jing rai bat ka jing ko timut ha ka danu du ban job ya kino ki jing snu ka jing snu ka ba pau na ka ne ka dekat ka balaya thu ingi ko mengila pule badon ki jing pen kre ha ka ta ka school ya ki jing bam sim ki ba pen tinget ya la ka jong ka jing im Klematatin ki don ki jing bam ki bala pengkre hagata ka jing sim hagata ka jing pengkre usim bala ai kerteng ro ka kawan kabaki de bandi u Daniel ula don ya gani ka jing ko jing mot nadu ka mensim badola pasiau ya ki parlak no beralengot manong tai chene mo nilarung hagani ka school menta lese ki wan ka pon men step kin don ke jimbam sngi ande kin don ke jimbam janmit ong petsene ngan ong yipi
Don kijing bam kiba mangi kum briu kiba riu blai ngimbit ban bam yaki. Kata kijing kut jemut jong Daniel ula pasyau yaki parasam laju laingot. Kila pediang bat kila kongo. Bat kila rai ya kejuk kijing rai. Baya kani kaba uyo iu Daniel. Kila nyau ya kakum kawai ni kijing kaba yen hakmat. Habau nong ai jing bambu yunok ubade bangsa yaki ulios ngau ya kasur jong Daniel aga bu ong ngakerpat yameko Aspenas urang ba ki nongsa jing bam ngakerpat yapi kawai ni kijing bam ya kabaus lapan bek renti ban bam ngin nom kta yakah Nyenam pendenget ya lade. Dagan ega jimbam seim. Une urang bak ki yunok. Aspenas ulong go Daniel. Kani kalong kajing penbek kajong seim. Namar kata lada on shem yepi kisamla bapin sniudur hadin kato kanepol. Dadong seim wan ban pet ban kmi. Unsyan yepi bapi comes new dur ban yaki waipat ki parasamla namar kata ka jingrem kalong haka klik jonga nong sa jongam Daniel daga jingkut jimut naduk ka donut rengkat bagi layut ki samla ong what ai bapin sngeu kum tangi ngilarai ngilakut jimut bambit bangin pentingit jala de daga nagi jimbam siep ayangi tang ujuri bat ka ngamtip utau ujuri hakito giri jaka ulang kumno seni don jingbam baki juang presbin ki juang uri dan ki bang uri o presbin ngamtip ngam don ki jing tip bati kena une ujur ya ba Daniel laong ban ai tang uta bat ka labiang Aduh, dan ya kejingat, bat kejingkut jemut, badak ini kejing bam, kin bahabriu. Ini kisaungut kepala bahabriu pa, lajit eki kum ki bahabriu, ban laong ketin lajit eki samla ki bom dang kejing todak. Kata kalong kekerdan kebakine kisamla kela don lepa, kisamla ki bom todak. Ngajus ngau tenat bahaban yo lan dia ban yos ngau ye ki samla ke badan buram ke bagai senong ke tau ke dong ke jaga lani wat ki kmigik pa ban ong ine ki kon ki bom dan ke jing thodak ngai baro ke long kmel pakin kmen lada kin yos ngau badan ki samla ke bom dan ke jing thodak ke babananam undanya bat Shadrach Meshach Abednego ila shemi kata karai ne unang sajing bang ulahaban pediang namar ula itu bakim bedhi bakim kim trahi ban bam pat ki don ke cinget ya kata ke bakin bam tang de ke duri kadur duki kan nom kala kum ki bhabri upor bekirum kum taro barudan ke cinget bakin sabhabriu kam tam banigi wei Sisa long hadin bala tenjuk yaki kumbau Daniel long tenjuk ingi suppose ni geneu jajing bam suppose ni la pau kedur bhabru long jimbam bakoda sibone mo sisa haba biang gajing bam suppose ni ngatrai la pau kedur bhabru kan am tip ni gi doktor ki badan lang ne gajing sang ki pediang emban yo kubur ya kata suppose ni hatu ngin pla ka met ka phat jungi la dangi bam yo ta jing bam bebet bangin bahabreu tol dem bahabreu kum bobli lo tau ngin nek kum ju utang ba kata ka khmat jungi kan pernai da yo tang kum taru
Kalau biang ke dalam bahabru bahapat kumno ya kebala tahu kumne de belong kumne. Sisa anda bala tendu ya ki hadin ke siposni. Hashem ya ki ni samla. Ki bahabru tamban ya ki we. Yero utra. Kani kalong kamen sen ke jingkut jumut ban job. Ya ki jing ki bajeng hakmat. Kani kalong ko kubor ka bangakwa ban ya wer. Yang ni barok, yang ngau yang nongkong. Kiai kijing ke ban yang hikmat, nang ni hikmat, ni melaban tip. Ngin rungan usnem arpo apusan, ni melaban tip kiai kijing ke bangin yang hikmat. Ke ban yang hikmat. Ngin bo ke tong. Kano kijing ke ban yang hikmat dungi. Tungin don ya kata ke bor ban job ya kita kijing Hagna gajing sanyo I kambon ki samla. Kambon ki samla. Mangi temen kami kendiat. Ken lang bat long mi long pala kam ya don mi. Kambon ki samla. Go ki samla. Ayu pikut jemut. Haga dono jopi. Ayu pikut jemut. Hilga iya lade kisnem balale haduk kene kapor mentah. Setangar sengi pinrung haus nem bertemai. Kaya ke jingkut jemut kabadan napi. Mangi jelong kemilong kepa. Kaya ke jingkut jemut kabengidon. Nisyan em yalade marwai kene ke senem baladep. Kaya ke jingtelot kaya ke jingduna. Lada dong kano ke jingtelot ke jingduna. Hauno senem balaleno. Ngin panggabon utrai. But ngin duai lu utrai nai boring. Kung mengiyaw banya selok mene, marang ade ba poin ng kong agad sen mene, alayaw ban songka dari ba medon. Nasib tenak di kentin je bayong. Bahaga long brew man brew, kijing telak di duna kedon. Kata kade baro brew long kumta. Hapdeng jong kita, kijing sengau tu jong ibangi, tahu ini hakataga jinglong ba. Ka jingduna kan don bet. Aktin ke thali, ka bam gadi, ka negatai. Ka bangi don kam kalong. Kumnungin pensengau bha yo blay. Ban pensengau bha yo blay kalong. Ban don ya ka jingkut jimut ban jot ikijek bayang hakmat. Dengan melaban tip ka jing ya pi ka bukumno kan wan. Jing ya nga ngam tip ka bukumno kan wan. Tongin bo ya ka thong ha ka don wudungi. Ban kut jemut. Kamen sim kut jemut kata kadai ketong kapa krauta magajing jong ubriu. Ngala bandong kum gajing pla. Balai ngelong kum ni. Adon ya gajing kut jemut. Kapa krau haduk kata-kata. Baci sim badon gajing kut jemut. Don ketong nadu ka donut. Bangan long kum ta, ngan long kum ta. Shani hau try, pan bor nu try, maun ai. Pega ka sam jong debit arpeu galnong, kadkar ka pasau ko bong, try un ai hame, ya ka jing kwa ka don not jong me. But un pendet ka jing berkat jong me baro. Ubleu liyo I ya ka jing kwa ka donu Daniel lembaki lainut ki para samla jong Wayo I gijing kup jemut dong kipan job ya kena gijing kebiyen hikmat. Kumta ya kata ka baki perkat. Ublay ay kabor ya ki. Kumta ro ya nga ba dia pi menta. Ko ki ba ye jong try. Sa arsengi ngin kliap yo snem barim ngin rong snem matmai. To ngin rong ano snem matmai ba ka jingkut jemut. Ya ka bangin kier. Ka ka bangin bet bang kata, ka bangin bet bang bang, ka bangin bet bang di. Ngin yang scam halor kata. What I love baka jing telot ng galong dong jing long brew. Kan penpo dor ya ka long rien. Re ai baka jing kut jembut kan klan triang. Kata ka de ka ba don kam
ban don ya ke jikut dimut marway mdai ban kena iki perlok don ki perlok dang menemesngi ha kapor ai songkai ha jaga bangawan don woiron ba ong namar ba ibun perlok pi ngasong kadai re ngam dange namar ki perlok kuno pinca job namar ki perlok ngam nge bansa job nam tagi perlok don ko wei kapor ka bangia slok get together ha slong but nyale siapo siapo dam sa jadi ko wei nagi jaga panbruk de kadon ko wei ke jingkeli wei nagi samla padeng ki samla wong gum ni nga kenau bah along wei nagi nong ya semrang ya semran ya ki samla kami ke jingkeli wei nagi samla ba pakumat agak gaji ya kenduk lah wong ko ki samla tos ngobah ba dia jubab wei dia ni wei bagi dan kapor bakelut ngelawan kenang ban ya selok ngobah ban jubab ngene ki jingkeli keli kalong namar bun ki kena nong kendong buan hasor selong wong ke ba pisem haba bidon hasor selong ke ba pisem haba bidon hasor selong bun ki bajubab yang ani ka sitam bat ka bahaban don haslong bon ki layan nyau lagi jong ki jong tambah ka ba kentup lang kita barok ka bamut ka jing ka bakrau bandon hasol selong ke anda ki layan de barok tenga yen ya ka ban pau kendiat halor kita ki jing ye jawab barok long ngaru udai bala he lasan sibun ke por selong por ngadang samla ngangam sengau tu badan jengek selong ngam sengau tu badan jengek selong kata ka de jia per ka jing sengau tu jong ngamar we ngam tip laki we kin sengau dain am henry kata ka jing sengau tu jong akalong namar bau trai udan rekat jingek ayu bendan selong ho ki bon ki jing rem ki jing pa saudong Henry abang don ya kata ka jing long ka bakut jimut ban job ya ki bor jong ki jing ke bayang hakmat onom don menu balak ban bor lada ki lok ki bon kan noru lada ki alam ban ya let picnic seno ban ya let bam khana seno Ndrai kata ka jing ku dimut ai kan yang ada kilai long kumu Daniel ya ba magajo kumit Ndrai Daniel ong perlok ngi ya katai namba mo kata ka jing simrai jong Daniel walam ya ka bor jong bleh haki ban job ya kene ka jing parhaga na janmit nga kentu pigi kon samla rongal snem ar pe arusan rengkat bat ka bor ka jing kup jing mot ban job lada don ki jing hakmat ko kumno om de tang di samla mangi kilong kemi long pa ke jing ka bedon hakmat ngin diang scam ngin shem ye ka jing ko di mon na do ka donut ban long ki nang job kumau no ruai shem sim ngan long nang job da ka bor try ngan job laki nong sun ki la jur nan yele ban long nang job tung ruai ta cross wa ngan job nan long nang job dan kaboru blengan job lagu nang syun oh ya lejur nan ya le ban long job
ngàn long cho ngàn long cho dan kapol về ngàn job là unang syon o ya le jor gan ya le ban long jo tran ka ko ya degi selok nang ta buram jo amen bat amen